khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Watla ki kali bus saw ryngkat ki kali saw kiba rit ki la ïatreilang bad ki local taxi ban ym kamai shuh ha sor Shillong ha ka sngi Saitjaiñ kaba dei ka 6 tarik Rymphang 2021. Hynrei mynta ka sngi nyngkong ka 8 tarik Rymphang 2021, kine ki kali bus saw bad ki kali rit kiba dei jong ka sorkar jylla kiba la shim wai da ki riew shimet ki la sdang biang ban kamai na ka bynta ban kit ïa ki nongleit nongwan ha sor Shillong. Ren namar ba pha malik te ngi kamai be. Te balei phi sangeh pat te Saitjaiñ? Ka sngi Saitjaiñ ki pha te ba ki la pha sangeh kamai te. Ïong sangeh kamai noh shuwa ba baroh ki la pynbeit lut. Ban ïa sangeh te ka dor. Te kano ki shim kali, ki shim kali kano kajuh hi ka dor. Kajuh hi ka dor ngi. La pynhiar sorkar tyngka, pynhiar ne. Ar tyngka te ka pynhiar tang bai phniang te ngin pynhiar kumno kan bai tyngka ar tyngka ar bai phniang dang long tang bai mit hi te. Te ïoh kumno ba la pynhiar sorkar? Ha? Kumno pynhiar ne ka dor, te ba bai sorkar kumno. Eh, bai kali te kim pat pynhiar. Kano phi shim nangne da pom Mawlai? Nangne ha pom Mawlai te ngi shim ka dor 10 bai. Te lada phi kamai kumne kim dom ne ki local taxi, ba. Tip jong ka nya kata te nga ruh ngam pat tip re. Nang shu kamai mynta hi nang sdang kane. Por ba phi sangeh kamai phi pynbna khubor, mynta phi la kamai pat phi pynbna pat balei. Tip se kata nga ruh ngam pat tip re. Ngam pat tip re ka nga ruh kata te. Long nga ruh ngam tip ba mar baroh ba ki kamai te nga ruh nga wan lang kan. Nga ngam tip mar ba ti ki shiteng ki ong ïa kamai te ba nga ruh ngam tip mar ba ong mon shiteng shiteng ïa kamai te nga kamai lang. Kano baje phi dang kamai mynne? Mynta shipang nga lei nga mih na ïing na Bhoi te. Sa Bhoi. Te balei phi kham pynbna pat ïa paidbah ba phi kamai biang? Te por ba sangeh phi pynbna mo? Tip sa te ki president te ki ïa ki la batai kitu. Ka rukom dei ban batai kitu ba ngi leng tu ki ei. Paidbah ruh u kulmar ne shiphang phi sangeh, shiphang phi kamai. Da kamai, kamai beit. Ngi ruh ngi slang ngi kamai teng teng. Passenger ngi, passenger ei, passenger kim tip ra. Kumno kim tip ba mar kali kim kamai ne, kim kamai kim leit, kim leit kim nang shuh. Khamtam Saitjaiñ lei ka dei sngi picnic. Ah, Saitjaiñ ngi ïa sangeh. Nong ba shakei mo. Bun kiba picnic, ba khot picnic ïa phi Saitjaiñ. Don tang ba ki cancel lut. Mynta de phin dang sangeh biang ne phin ïaid biang haba kane ka jingïakhih jong ki local taxi ki dang ïaid. Nga da ngam nang batai da kata tang ki da la don ki nongpynïaid ki. Haba bud lang kumba ïaleh shiteng. Kan hiar ka petrol diesel re namar da phi treilang sma phi. Te kan hiar shi mar ba ngi kham ïa treilang kan hiar shi. Don shuh te tang bai bam, tang bai. Shuh bai bam. Eh, shuh te hap. Kamai ong kon ïoh bai bam. Da ka sangeh ra. Paidbah ki ong kumno? Ha? Ong kumno paidbah? Biang, kamai biang. Eh, paidbah ki ong ba la jynjar te kamai ra. Kamai. Long ka ïarap kan kamai ma phi. Ha? Long ka ïarap shibun ki paidbah kamai ma phi. Okay. Hei, hei kamai. Ki kamai Mawlai. Mawlai. Yeah. Ka bai petrol diesel ka pynhiar ar tyngka. Pynhiar biang ïa ka kali, ka kali. Okay. Diesel la pynhiar ar tyngka. Ah. Kali kumno? Shu ïahap. Ah, nang shu jrong hi ar tyngka mo. Oh. Shu ïahap eh. Shu ïahap mo. Kali kumno phin ka dang sangeh biang ne na ka bai beit. Haba ki local ki dang sangeh. Ngi hap ban sangeh, long shu kamai, ngi hap ban shu kamai tang bai ja. Sot, ngi ja. Shu ithuh na ïa ngi. Na kaei ka daw phi kamai biang haba mynta phi sangeh kamai. Nga tip ba bniah permanent ne shu pynïarap ñiah. Ha? Shu pynïarap ñiah paralok. Kamai am sngewbha. Shu pynïarap ñiah am dei bniah permanent ma nga. Eh, hoi kan long kita ki. Oh, ïa ta tam tip ra. Tip na kaei ka daw. Te petrol diesel la pynhiar tyngka, phi la pynhiar ka bai kali. Nga ba ong ngam tip ïa ma ba. Ki bun ki briew ba mih ba ïaid mynne ki kamai. Ba shu ithuh lem ïa ngi mynnin Saitjaiñ phi sangeh kamai. Kamai da. Hoi, te mynta balei phi kamai biang? Ki la pyllait te, ki la phah kamai te. Phah kamai sorkar ne phah kamai trai ne? Tip shu ong ba ong la pyllait te sorkar ka ong ïaid beit te mynta. Ki paidbah ki jynjar ne em pur ka sngewbha kali ma phi, ki kordit ne em? Jynjar kan ki paidbah te. Jynjar ma. Ki mynta pat ki ong kumno paidbah haba phi la kamai biang, ka biang ne em? Kim ong ei ra. Ki siew beit ka dor ba phi phi. Ho. Ki sorkar ka pynhiar tang ar tyngka petrol bad diesel. Ki pynhiar ne em bai kali? Em. Ka biang tu ar tyngka ki pynhiar ne, tyngka. Tip. Ïa te ka dor kali bai kali shim bai kumjuh te. Ki kamai hei? Mawlai. Ki bun briew mih mynne? Kim ïa don briew re, shu don malu malam, malu malam tu. Eh, namar ba ka por ba phi sangeh ki ai khubor mo. Oh. Paidbah ruh ki kulmar. Mynta ïa ka ïaid ki ai khubor shuh lem. Oh. Paidbah ruh ki, kim nang shuh lem ban ap. Oh. Ïa nangne shakhmat kin leh kumno, kin dang sangeh ne kin ïaid beit shakhmat ban kamai? Im sangeh shuh re, ïaid beit noh. Ïaid beit noh. Te kine ki local taxi phi ïa kynjoh ktien shuwa ban kamai mynta? Ki taxi te ym tip re. Na ka jong ka jong. Hynrei kan sngap ka sorkar. Strike biang ïa mynta ruh dei na ki taxi kan. Biang biang. Tip eh. Ki leh mano ba ki ong ki dei ki kontrak ki ong ba kamai beit. Kamai beit. Oh, para driver pat ki ong hap sangeh shuwa namar tip leh mano nga. Kim tip mo. Oh, khlem leit meeting lang sien ra mo. Te phi leh kumno phi ki bun ba kiba ïaid paidbah. Ki bun paidbah ba ïaid ba ïeng. Ba kamai bun. Em ki paidbah da kiba kiew kali ba shong. Ki bun. Shu biang hi don. Kamai hai. Mawblei. Katno nangne Mawblei, Mawphran, Mawblei. Mawphran. Mynta don ba shim 30, don ba shim 20. Ki khñium ne em paidbah ba phi shim mynta? Em. Da haba petrol la, diesel la pynhiar 2 tyngka, pynhiar. La hiar te la pynhiar te da kali. Em, pynhiar tang 2 tyngka, phi shu hap. Oh, hap shano 2 tyngka te. Phi sngew kumno ba la ñiah biang kali bos saw? Eh? Ki kamai, ki la kamai biang ki bos saw, phi sngew kumno? Ne leng ki paidbah. Biang ki namar ngi li bym don kali em. Ngi hap ap ïa kali u briew. Phi sah eh? Madarting. Te hangne ki sngi namar kine ki nang biang ka jingïakhih, ngi kumno? Ngi jynjar, jynjar ki. Jynjar ki ba. Katno phi shim nangne sha Mawblei? 20. 20 tyngka? Oi. Te ka dei ka juh ka dor ne ka dei ka pynkiew 20 tyngka? Ka dor ka juh mynshuwa em. Em mynshuwa shim 30, te ïa la pynhiar to 20. Na Laitumkhrah 10. Em te por shuwa lockdown phi shim katno na? Por lockdown te 30. 30. Em shuwa de shuwa ban wan ka corona? Oh, shuwa wan corona ka dei 15 tyngka. Phi la pynkiew noh 20 mynta. Oh, em mynshuwa pat dei corona 15. Ba wan corona 30. Mynta por la pynmih biang ong kit biang ong pasti ong. Te ngi la pynhiar biang 10, ngi shim noh 20 ïa ka dor 30. Te ki khñium ne em ki paidbah ba pynkiew dor kumta? Te na thum Madarting te kim thnum eh. Kim eh. Tang ki ïa strike pat haba ong ki khñium ki paidbah. Na kaei ka daw? Te ka jingkiew dor palat ka umphniang. Te ki dor haba pynkiew phi bai kali ki paidbah ki khñium, te balei ïa strike pat? Ïa kata te mo. Ïa ong i driver taxi te ïa tylli lang mo. Ko sien je la ong ïa pynsangeh kamai mo bos saw mynnin. I la ïa sangeh mo mynnin sngi Saitjaiñ. Ito. Tang mynta ngi ong i phone na po office. Ïa ong ma kamai, oh, mynta. Te ki phi sangeh noh kumne. Lada lehse phi sangeh biang, phi kamai biang, kulmar ne em paidbah? Oh, kulmar kata. Te nangne shakhmat phi sangeh biang ne phi kamai beit? Em kamai. Kamai beit. Te kine ki local taxi, ki sumo, na Nongkyndong kim wan. Kim leh kumno pat? Te kata shong ka jong pynbeit jong ka sorkar mo. Te kata ngi kum ki driver ym tip ei mo. Da ong ïa ka office te ngi ïaid beit. Ïa 2 tyngka la pynhiar ka diesel. Oh. Petrol, ki shu hap, shu biang ka 2 tyngka la pynhiar. Em nga da kata 2 tyngka te pat sngew ïa hap. Pat sngew hap mo. Oh. Kata. Nga kwah biang ban pynhiar biang mo. Ba ïa ka bai kali kan long beit kan kum jingshwa. Te kumno ïa ngi na kaei ka daw ba phi kamai ba tu sngi Saitjaiñ phi sangeh kamai? Nang nga bang don ba. Wan na shnong. Wan na shnong. Balei ka phi sien phi sangeh noh mo? Te nga kham ñiah kali ngan da bro shi. Petrol ka diesel la pynhiar, la pynhiar ba kali. 2 tyngka pynhiar shu ïa hap. Ïa hap la. Ïa hap. Phi kamai biang ba mynta Saitjaiñ phi sangeh kamai? Ki phah kamai te. Phah kamai mano? Ki trai kan. Trai. Te balei pat haba tu sien pat de phi sangeh mynta phi ïaid biang? Te pynba ki ong ïaid te ngi hap ïaid em. Te petrol la pynhiar 2 tyngka, diesel mo la pynhiar. 2 tyngka phi long ba ai jingbam khlung rit, ang long pynbieit kan. Ngi te khlem sangeh de ngi ïa kamai. Ïa kamai beit. Ha. Te kane ka jingïakhih jong phi kan ban pynhiar petrol diesel kan urlong rai ba phi mynta phi la surrender noh ba. Tip sa ngi te ngi surrender de ngi te ngi ïa ïaid beit. Ïaid beit. Katba ïoh. Te balei phi sangeh pat sien pat? Ngi khlem sangeh re. Saitjaiñ, Saitjaiñ sangeh. Saitjaiñ ngi khlem sangeh re. Ngi ïa kamai, ngi ïa kamai shane sha Mawtawar shane. Oh, kata. Hooid, nane na. Te kine ki local taxi phi ïa kynjoh ktien shuwa ban sangeh? Em, ngim don jingïa. Ai, la ka jong ka jong beit. Hooid, la ka jong beit. Te paidbah u long kumno? U jynjar ne em paidbah lada ym don kali kamai? Paidbah te ïa jynjar hi kan haba ym don kali kamai te. Phi kamai hei mynta? Ngi kamai sha NEIGRIHMS. NEIGRIHMS. Hooid. Katno nangne sha NEIGRIHMS? Nangne sha NEIGRIHMS 30 ngi shim. Sha 30. Ka dei ka dor rim ne ka dei dor thymmai ka 30? Ka dor ka barim dum dei re tang ba long ngi la. Pynkiew hi, shu pynkiew hi, hooid, hooid. Te 2 tyngka la pynhiar, ïa kumno, pynhiar beit kali. Te da la hiar te ïa pynhiar hi se da ki ïa ong ban ïa pynhiar te namar ba. Mar sorkar la pynhiar 2 tyngka mynnin. Te phi pat nga pynhiar ne mar na kali. Te nga mynta nga wan them pynhiar mynta te ka pynhiar te ka neh kumjuh. Kumjuh. Hooid, nga dang kylli ïa pom rong ong ba. Kumno la hiar 2 tyngka te ki ong hana ba em pat hiar. Nga them pynhiar na ne na pom hari mynta.